Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli fi baro ingka subhai fi shiki Khubor kimat. Nikon sham ya pasha shiki Khubor nak link menta chong ka Jylla. Hadien ka jing Pyrthei chong ka kram deu yong hamas ngat thang sngu. Ha ka ba lai phong wat tam ki briu ki la yam. Kil sapran ki video ki ba pin I. Ya ka jing kran jong umidrong ba ka Jylla konrat kong ka sangma ki ba lo ong. Ba ka kamti deu yong ha ka ni Jylla ka dei ka ba ki nong shong la tre lakta na do arspas na menshwa. Berkamlong ke basuk ban syukhang kensan klaim dak kedau dapen I yakilat kelenti bakin tre na marba kidai kiba im hakaba tre na ketua kam bat ka ban syukhang kensan yaki na marba kimtip la nang nupat kin yo kamai. Halo kani ka jingkran jong umitrang pa president jong ka seng nyautrap achik national movement uba lam prang kharbani ulo ong ba ka jingkran ka long ka badai hendrei ka dei pat ka jingkran ka bumdan jingmut ka ba syukran takman pelat jan hau namarba lada usngau ba ka long kumta ka sarkar kladi ban bu da umuktiar uba khlan banyasa watching bishar khnang ba ki pat ba ka Jylla kin yo ban trei lai yuit ya kata ka kam ka ba kla trei na do arspas ne menshwa Kashnong Mairang Mission haringkat ke Kylleng do maulong hak khatlai Tarik Rymphang aja punriu kilapun Khuboram yo samla yalam jingshai ling do maulong ubalayo khur ya katak maksiar hak 5th wako India Open International Kickboxing Cup aja punriu balapelong da ka wako India Kickboxing Federation hanong ba New Delhi haka South Tarik hadu ka Tarik Rymphang aja punriu Hadin ka tu kanisngi hadin ka jing Pyrthei jong ka kram deu yong hamas ngat thasngu kabalaja ka Tarik Rymphang aja punriu ha ka Tarik Rymphang aja punriu ka sarkar klapin kinria kamno yo SP jong ka East Jylla Hills Vikash Kumar bala IT uban patno kum USP jong ka Anti Narcotic Task Force Shillong ha ka jaka jong Vikash Kumar palapha ro Pankaj Kumar Rasgania USP jong ka ANTF bon shimti kum USP jong ka East Jylla Hills Ka dorbar ki wahe kur ri jantia ha ka Tarik Rymphang aja punriu kala pelong ya ka jingalang banya theria tai halor ka jing pinbana bala pinmi da ka Jylla Hills Autonomous District Council ha ka bayadei ba ka jing ithu yikikur ban yo ya ka Sternot Scheduled Tribe ha ka ni ka jingalang ka bala shimenta da ki president ki general secretary ki nongkit kam jong ki nong sengkur beper la pelong hajuai Ka KSU Lum Mau Ba Unit kalapan hap perdano ia ke Lum Mau Ba Week arja punriu haka Tarik Rymphang aja punriu haka bau General Secretary berim ka KSU sengkmi uba Hamlet Sandoling ula longkum ukongsan kat bau samla pin kemenlang sanmien ula ubalong u Education Secretary bamenta jong ka KSU sengkmi ula longkum sumbut kongsan rengkat ka jingsa Kylleng jong urang ba shnong uba Everest thank you kinong kit kam jong ka dorbar shnong ki nong kit kam ka Lum Mau Ba Sports and Cultural Club ki khot jong ka seng bhalang ki Pyrthei Lum Mau Ba ki pat ba nong shong shnong ba ki wei ki purit ke East Jylla Hills District hadu menta kila kem khat sawngut ki bri ki brangti ha ka kamti deu yong be an kunthop ya nyongut ki wei pan ki bla sha kem ha ka jing Pyrthei jong bom dynamite ha ka kramti deu yong be an ka balaja ha ka Tarik Rymphang arja punriu ha ka thai masngat thangsngu East Jylla Hills District ka balalam sha ka jing yap ju ki lai phulai ngot ki nong bala bat bun ki wei pat klam saujur ha ba pentip ya ka ni ka jing ja ha ka sngi sedang jong dor bar mang tingka ha ying dor par thawan ka balalong ha ka Tarik Rymphang arja punriu Umitrong ba ka Jylla konrat kong ka sangma lai thu ba hadu menta ka sarkar Jylla kelas siu bai luksan Arpusau lak tingka shakiba yang asem jong ki prangut kinong bala ki bala yap ha ka jing Pyrthei jong ubom dynamite hapo ka krem ula pentip ru ba ka sarkar ka senang pelat shu ya ka pisa ban siu shakiba yang asem jong kinong bala ki bala khlano ka National People's Party klapen bana ya ka thup kerteng beningkong jong ki Arpusau ngut ki kertong ki ban aireng ha ka election shaka Garo Hills Autonomous District Council ka ban salong shen Unayalam jongka NPP Marquis and Marang ubalong ru menteri ka sarkar Jylla ha ka jengkran mekla Pyrthei Khubor ula pentim baga State Election Committee jongka NPP kala menjur ya ka kerteng jongki Arpusau ngut ki kertong na ka benta ka election sha GHDC kat basa santali ki constituency ki dei ki brangsa ban ajing menjur Knang ban ajing rap ban ajing hikai iki samla kan thei ki ba angnut ban kiu shakirun san yakob thei phabriu Kakong Rochelle walang kala pentip bakla seng dia ka Crown and Confidence by Rochelle. Ha ka jing kran kala Pyrthei Khubor ha ka Tarik Rymphang aja punriu. Kakong Rochelle kala itu ba ka ni ka academy kan yarap. Yiki samla kan thei bandan ya ka jing ngos kam haladi.
ban shap tieng habakran bat habayat halor kirinsan bat kiwe ki jing jing hikai ki bayaram iki samla kan thei bagin dan ki jing shania ru halade bagin yora ya ka jing angnot ka baki kwa mentapat ya phashi khubor nakali ki benta jong kari mitrong ba adu kari Narendra Modi ula play pat ba ya ka India AI Impact Expo arasa apun riu kabala long ha Bharat mandapam haka skiningkong founder chairman jong Gates Foundation Bill Gates haka skiningkong ula yuk chat Andhra Pradesh ringkat baka kunhun jong banalor katau Gates unsai kundu ru kerpang ya mitrong ba ka Andhra Pradesh N Chandrababu Naidu ya sembut mitrong ba Pawan Kalyan but Menteri Ketnat Information Technology Nara Lokesh Banyatiriatai Hakabaya Day Bakapuli Kaputhi Kakwat Kakya but Karep Karyang Watla ke election Shaka Yingdor Barthaw Anjong ka Tamil Nadu kam slam show man pelong no Hendrei kalami ka jiang kan at hapdeng ka DMK but ka Seng Congress Kabala ban kata ia ka jinga day hapo ka kunhun jong ka India block hakan ka Jylla Ka Election Commission of India kalapatha ya ka office jong ka Chief Secretary jong ka West Bengal ka Nandini Chakraborty pakan suspend no Mardor ya ki nyangwat ki Assistant Electoral Registration Officer ki beran bentaman penya ya ka Special Intensive Revision ka barangya Shakmat hagan Jylla halor ka jingkno ba klale bamsutnyaw yala ka jong ka kamram Mitrong ba ka Punjab Bhagwan Man ula ban amlet yashimenta ha ka jingalang yakun persha drop samuga na marba udang adan hapeng jingsha sumar ha ka Wake Hospital shimet hamohali hadien bawla kemtrol kansan ha ka janmi kasngi ublay Una yalam jong kalyang persha yung darbar thawan jong West Bengal usuvendu adhikari ulakno baka unemployment allowance scheme balatip kerteng kumka Banglar Yuva Sathi Kabala penbena ka Menteri Ketnat Platingka jong West Bengal ka Chandrima Bhattacharya ka bawan ra ya kamang tingka basipo na kabenta usnem arasa apun riu asa punyo haga santri Rymphang arasa apun riu ka deitang ka jingthmu banyalam bakla yaki samla baklem kam klem jam hapo ka Jylla ki khenna ki bapuli ha ki khalai li ki school ha Kylleng ka Ahmedabad bat ha Vadora kila sha penkendria no hakas ngin kong hadin ba kini ki school kila yop diang ya ka jingberngem Pyrthei bom lengba ka email ki pulut kila let marmar men pelong ya ka jingkhendra bat ya ka jingtokin kini pa kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka North Korea kala shna ya ka ying thmai ha bong yang na ka benta ki ba ying asem jong ki shipai ka North Korea ki bla khla no ha ka thma ha ka Russia ka Ukraine ong ka Khubor jong ka ni kiri ha ka ngin kong Mitrong ba adu jong kri India Narendra Modi but President jong France Emmanuel Macron kisay kundo hanong ba Mumbai hagas ngi ba ar banya theriata ya ga jingetri lang hapreng ke India ba ka France hagi babun Kylleng ka menteri ka bakmi ya katnat kambari jong ka Canada ka Anita Anand kalai kundo ya menteri katnat kambari jong kri India SG Shankar hadin ka jingalang jong ka Munich Security Conference ka balalong ha Germany Lakmi lenti kumasia ja aspa ngut kiriu pakmat nagari Bangladesh bat nabari kinsa sakhi ya ka jingpen smai ya ka sarkar ka bathmai ka balabu banlong ha ka sniba ar ha ka por kumba saw baje janmit ha South Plaza jong ka yingdor bar thawan ha ka nong ba dhaka President ka United States Donald Trump ula ong ba unkershan ya ka jingtmu jong ka Israel man kerwit da ki namding ya ka program shna namding jong ka Iran lada ka jingakran hapring ka Washington ba ka Tehran ka pulam no la ong ki Khubor jong ka US Mitrong ba do jong ka Israel Benjamin Netanyahu ula ong ba kanu ka jingate kular bat ka Iran ka David kan thup ya ka jingbeng no ya ki tia nuclear ka jingsange no ya ka jingti ya uranium bat ban khanglan ya ka jingshna ya ki namding ki bakhlain bor da ka ba penpau ya ka jingsngau artatin halor ki jingthmu jong ka Tehran Katanat Civil Defense jong ka Gaza kala pentip bakumba khatwingot kinong Palestine kila yap ha ka jingsha ther namding na ka lingsuin thma jong ka Israel ha ka lengki chaka Unong aktin jong ka Civil Defense umamut pasal ulai thu ba ki lingsuin thma jong ka Israel kila ther da ki namding nadu mstep ha ka por shiteng sngi hakikat tu ka ni ki chaka Kibor badikmi ya ka kot ka kya jong ka Gaza klai thu ha ka sngi ublai ba ka khaput jong ka Rafah bat ka Egypt kala trikam hapo ki kindon ki ba perking bha ki ba bo jingma ya ki hajar ngut ki nongpang ki balai wa jingsumar shabar jong kari Ka Pentagon kalai thu ha ka sngi ublai ba ki shipai jong United States kila khanglan ya ka wege jhat kit umpnyang ka badon jinga dei bat ka Venezuela haduriau Indian Ocean ha ka por min
Ia kini jahat kebala ai kerteng Veronica III la Buddin da Khubor Sinsha jong ke US na duriau ba Caribbean hado banda poisha Indian Ocean shwaban pensange hakishipai la ong ka Pentagon. Tikitu kirang Khubor hakimat kimat mentasi. Kublai.